Te mynta ngan wanrah ïa phi ïa kawei ka poetry. Kane ka poetry mo kaba sngewtynnat shisha haduh katta. Bad kane ka poetry kaba la thoh kyrpang shaphang ka por samla mo kane ka poetry. Te wat ju miss mo ba phin peit ïa ka haduh ba kut, ba phin sngap mo. Kaei kaba la thoh ne kawei pa kawei paragraph. Te khnang ba phi phin sngewtynnat. Khamtam ba majority lada phi dang dei samla lane ba i dei i mei i pa, i mei i pa i ruh mo. Te phin sngewtynnat ïa lada phin peit ïa ka. Te nga ngeit ba phi la ïathait ba phin shu peit sa tang ki comedy, tang ki video kiei mo, hynrei mynta phin ïa sngap pat sa da kane ka poetry mo. Kaba sngewtynnat shisha katta, wat lada phi shu sngap hi tang da ka sur phi sngew hin, phi sngew kumba phi ïohi da ka dur. Te to ngin sdang noh. Te sngap kane ka por samla mo, ïa kaba nyngkong, peit ka ong kumne. Tang shu kynjoh ka por samla, jinglong baroh kylla kylla. Naduh ka met haduh mynsiem, ym pyrkhat shuh ka ïap ka im. Kane ka thew mo ba tang shu kynjoh ka por samla ba baroh jinglong mo, jinglong kylla kylla mo. Ka ïaid ka wan, ka ïaid ka ïeng mo ba kim pyrkhat shuh ka ïap ka im, te long kim tieng shuh ha ka leit ka wan, ka miet ka ïong mo. Dei ne em haba la kham samla, ba kham shynrang mynsiem khyndiat. Te ngin ïa peit pat next u ong kumne. Ka met ka phad kylla kylla, ka bam ju tip ki sngew phylla. Jingmut jingkhan sdang dei eriong, ym sngewthuh shuh ka thiah ka shong. Dei ne em, shen ba la kynjoh ka por samla, ki jingmut jingpyrkhat ki la bun. Ki khmat haba teng teng shibun mo, ka thiah ka shong mo, sngewthuh shuh ka thiah ka shong mo. Teng teng thiah 10 baje, teng teng thiah 12 baje, teng teng thiah ruh 10, thiah 9, thiah 11 baje mo, ka long kumta mo. Te ngin ïa peit pat next u ong kumne. Ka riam ka beit, ka kup ka phong, ym ïa dei shuh kumba ju long. Ka ïaid ka ïeng, ka leit ka wan, la ïa bud bad kiba kham san. Kane pat ka thew ba u ong ba ka riam ka beit, ka kup ka phong mo, ym ïa dei shuh kumba ju long. Ka riam ka kup ka phong mo ba ka la khuid mo, ka la khuid, kam long shuh kum tu por ba dang khynnah. Ba ym ïa dei shuh kumba ju long, u ong mo, ym ïa dei shuh kum tu por ba dang lehkai khyndew, kumta te mo. Te u ong ba ka ïaid ka ïeng, ka leit ka wan mo, haduh ka ïaid ka ïeng mo, ka leit ka wan mo, ka la ïa bud bad kito kiba kham san, kito kiba kham san, u ong ba kito kiba la kham heh kein. Ka arta, te ngin ïa peit pat next u ong kumne. Jinglehrain la sdang ban synshar, naduh ha ïing haduh ha bahar. Jingkren jingkhana ka la pher, jingiwbih ka la sdang ban her. Dei ne em, kane pat u ong ka thew ba u ong ba ka jinglehrain mo ka la sdang synshar mo. Dei ne em, ka don, ka ju don ka por mo ba shibun lada i mei i pa i phah kam ïa phi, don ne em ba phi ong ba, o nga shu lehrain mo ban leit shata, o nga bym ju leit kumta te mo. Dei ne em, shu lehrain. Ne ban leit thied jingthied sha dukan, lehse dei i phah ïa phi ong ni nga shu lehrain mo ban leit kumta te. U ong ba ka jingkren jingkhana ka la pher, jingiwbih ka la sdang ban her. Dei ne em, u ong jingiwbih, dei ne em. Por ba dang kham khynnah te sma syep sma aïu ïa kein, tang ba tang shu la kham, tang shu la sdang khie samla. Khamtam ki kynthei lei mo ba kham bun jingtah bun jingpeiñ, te ka mut shu sma iwbih hi puk ïa kein, dei ne em. Te ngin ïa peit pat next u ong kumne. Jingpeit ki khmat la kylla pher, kum ki leilieh thaba ber shi ber. Ki sur jingkren ha ka shyntur la pyrshang ban da kham thaw dur. Kane ka thew ba u ong, ka thew ki khynnah shynrang mo u ong. U ong ba ki khmat ki la kylla pher mo, ban peit ki khmat ki la kylla pher kum leilieh thaba ber shi ber, u ong kum ka leilieh thaba shatu mo, ki peit shatu mo, shatu, peit shatu, shatu mo, nei peit thaba lieh te la tip hi. U ong ka jingkren ha ka shyntur la mo, jingkren ha ka shyntur la pyrshang ban kham thaw dur ne em. Oi, shi baba da kham plak plak ruh ka mut. Tang ba da la kynjoh ta ka por em, ki la long la kham pher, kam long shuh kum ka por ba dang long khynnah mo. Ka burom surom khamtam lehse. Te ngin ïa peit pat next u ong kumno. U ong bunsien ki khmat ki ju ïohi na shiteng suiñ kum ki pukni. Ïa ki syntiew iwbih kiba don ha ki krem ki pubon. U ong naba bunsien ki khmat ki ju ïohi, dei ne em ki shynrang, dei ne em, shynrang lane ki kynthei mo ki ïohi te. Shu bun ong ma. Lada la jngai, wat lada bym ïohi ruh dang kyndeh. Dei ne em, teng teng kulang snam shibun na thikna ba i don to, tang pat ïohi briew la thied lypa tup tup tup, dei ne em. Te khamtam da la ïohi lei te wat da na shiteng suiñ kum ki kni ruh ïohi te. Dei ne em, i crush la jong ba shoh jingïeit te. Ïohi bad kyndeh hi. U ong wat la ki don ha krem ne hapoh bon. Te u ong ngin peit pat next, u ong ne. Sawdong sawdong ki lum ki them, ki ïaid kynut kum ki ngap tem. Ki thap ba lieh bun rong ban wad, ban kem ïa ki lada ïaleh. Dei ne u ong sawdong sawdong ki lum ki them mo, u ong ki ïaid kynut kum ki ngap tem. U ong ba ki thap ba lieh bun rong ban wad, ban kem ïa ki lada ïaleh. Shynrang hi te mo, dei ne em. Ka jingmut shynrang hi te shen ba ïohi mo, shen ba ïohi mo, ba shen la itynnad, shen la ïohi jingïeit te. Kwah hi ban phah kali, kwah hi ban kem mo, lada ïoh lad, dei ne em. Te ngin peit pat next. Te ngin peit pat next, u ong kumne. Ka jingshitom mynsiem barabor, man la ka sngi man la ka por, ki pyrkhat ban wad lad ban law. Ha para mynsiem ban pynpaw, dei ne em, u shynrang, haba nga ong em u shynrang, u shynrang em. Shen ba la ïohi ba u don crush te ta ka daw shitom mynsiem bha. Shu ba la don shoh jingïeit em. Lada um pat ïoh ban kren ïa ka em, lada u la don crush ïa ka em. Te wan shini shitom, balei ngam nud ban kren ne shu lehse ne, balei ngam, i ngam ïakynduh ne, ngam ïoh kren ngam, te ka shu kyndeh, ka shu shitom mynsiem de, u ong ta ka daw, u ong ne, u ong ba ki pyrkhat lad ban wan law, u ong ba ki pyrkhat mo ban wad lad ba ha para mynsiem ban pynpaw ka mut. Ban law kita ka mut ba kin jah noh kita ka jingpysa mynsiem mo. Lada la ïoh kin ban pynpaw ha ka para mynsiem ban pynpaw. Te ngin peit pat next, u ong kumne. Ki pyrkhat bad kumno ban shem ïa kane ka ding ban ïoh tem. Ki pynhiar bad ki ring mynsiem da jingpysa bad jingshitom, dei. Shu ba lada kim pat ïoh ban kren, kim pat ïoh ban khana, kim pat ïoh ban leit lang mo, kim pat ïoh ban phah kali. Ki pyrsa mynsiem bha, ki sngewthait shoh tlot mo. Ba ki pyrkhat balei ngam ïoh ban kren, balei ngam pat ïoh kali, balei ngam pat ïoh meeting de ïoh. Kloi ki briew ta ka daw. Te ngin peit pat next, u ong kumne. Haba ki khuid khlir khlir ki um, ki ong hangta ngin ïa leit sum. Kim pat pyrkhat ba ïoh mynsaw, haba ki poi ka por mynsaw. Kane ka thew ba u ong ba, kane ba ki khuid khlir khlir ki um hangta ki ong ba ngin leit sum. Kata ka mut ka dei ka jingrai ka, jingrai ki. Jingrai kyrkieh lane ka jingrai ba ngim nang ban rai ka la jong ka jingim. U ong kim pat pyrkhat ba ïoh mynsaw haba ki poi ki por mynsaw, dei ne em. Kumba la ong hi ktien tymmen mo. Lada ki samla hi ki la bakla ka jinglong samla em. Ta ka daw ka jingbabe ka sah shirta, khamtam ki kynthei lei. Shu ba lada ki la bakla ha jinglong samla mo, ki ïoh da u briew ba shet kylla ïa ki em, shu ba por ba ki dang leit skul. Ki poi leit briew noh, hadien la leit briew pat utu u briew u ïeh khynrei noh ïa ki em. Ka jingbabe ka lap bad ka wan ha ki ba balei mynshuwa ba ngam kohnguh ïa i mei i pa, lada ba nga kohnguh ïa i mei i pa ngam long kumne, ngam long, te ka wan da kata ka jingbabe ha ki. Lehse lada u shynrang pat shu ba lada u la por ba dang leit skul la poi leit, to mo ka dei ka first love lehse. Hadien da la ïa shong bad ka, da la ïoh khun ma ka, ka klim noh lehse mo, ka wan ka jingbabe. Ba balei kumta te, mynshuwa da dei ba nga dang kohnguh ïa i mei, da dei ba ngam pat kyrkieh, da dei ba ngam ïoh. Ka mut ngam long kumne kumta te mo, ka jingbabe ba ong ba ka lap hi. Song hi por ba dang samla em, lada ngi sngewbha la bakla hi ka mut ka jingbabe kan shirta. Te ngin ïa peit pat next, u ong kumne. Haba u beh u lyer pyngngad, ki ong ani ba sngewtynnat, kim poi sngewthuh ïa u eriong ba pynjot bad ba pynnoh. Kane kein ka thew ba shu ba lada kynthei em, ka don crush ïa u briew mo, briew ba u, ka nosib jong ka mo, ka sniew mo, ka ïoh da u briew ba shet shukor ïa ka, ba ïeh khynrei lehse ba leh beiñ ïa ka mo. Tang ka ong ba, u ong haba u leh, u beh u lyer pyngngad, ki ong ani sngewtynnat, kim poi sngewthuh ïa u eriong, kim poi sngewthuh te ba u briew u dei, une u briew u dei ba sniew, u ba. Ka mut ka long kata ba u sniew mo, Ba kim pat sngewthuh ïa u eriong uba pynjot bad uba pynngong, uba shu pynjot bad uba pynngong mo. Ba u long tang ban shu pynsyrwa kai, ban pynsyrwa ïa ka jingim jong ki. Te ngin ïa peit pat next. U ong kumne. Haba phuh u tiew ja longshaw, ki ong hana u sla parngaw. Kim kloi kynmaw ba dei ka por ban pyndap um ha ki or. Kane ka thew ba shibun la bang, la ïasngewtynnat la ka jingïathuhkhana, ka jingïathuhkhana, ka jingïalehkai, ka jingïashongkai mo. Kim poi kynmaw shuh ïa ki kam ki jam ha ïing ha sem mo. U ong ba kim kloi kynmaw ba dei ka por ban pyndap um ha ki or. Kim poi kynmaw ban pyndap um, lada ban trei, wat ban trei ban kata mo, ïa ka por, wat ïa ka kam ba la buh i mei i pa shibun. Te ngin ïa peit pat next, ong kumne. Kyndit kyndit ki poi kynmaw ïa ka jingbuh u Trai Nongthaw. Jingïeit dei nongsynshar pyrthei ha ki shynrang bad ki kynthei, ka dei ne em? U ong kyndit kyndit ki poi kynmaw ïa ka jingbuh u Trai Nongthaw. Dei ne em? Kumba ong hi ba u Trai Nongthaw mo u la buh, dei ne em? U buh u shynrang bad u buh ka kynthei pat ka shyieng krung ka jong u. Ong mo kumba ju ong mo ka ktien ba shibun lada briew mo lada um pat ïashem ïa ka shyieng krung la jong mo, sa ong wat ka jingïeit u kam shong ne, lada dei ki kynthei ne ki shynrang mo. Kim don shibun, ka long na kata ka style te ba kim ïa don ka jingïasngewthuh jingmut. Mo. Ka kynthei ka kwah ban long kham hajrong, u shynrang u kwah ban long kham hajrong, te ka daw ka don ka, kim ïa don ka jingïasngewthuh jingmut mo, te ka daw ka long ka pait ka pra ka jingïeit, dei ne ka kim ïa poi te sha ka thong ba namar balei to la dei ba ka long noh kumba ka shyieng krung jong ki kam thoh bad u. Ka daw ka pait ka phrong, ka phret ka phra noh kumto. Te ki sa poi pat bad uwei uwei ong wat ka jingïeit wat kam shong ne mo, lada ka shyieng krung hi kam pat thoh bad ka, dei ne bad u. Te ngin ïa peit pat last. Ba u ong kumne, kaba sngewtynnat bha. Nyngkong jingïeit mih na ki khmat bad ïa ka mynsiem ka kem artat, tang trei jingïeit la pynkyndeh mynsiem ban thiah ban shong, kumne, dei ne em? Nyngkong hi ka jingïeit ka shoh, ka jingïeit ka mih na ki khmat, dei ne em? Haba ka ïohi ïa utai, ïohi ïa utai uba itynnat mo, ïohi ïa utai uba bhabriew lane utai don burom surom mo, ka riam ka beit, ka kup ka phong mo. Lah ban ong ni utai briew mo itynnat kumta mynta mo, ka riam ka beit, ka mih ka jinglong jong u, rukom ïaid rukom ïeng mo. Te ba ki ïohi ba ka long kumta, la long kumba ki don crush em. Ka mynsiem ka shoh jingïeit artat, dei ne em? Ta ka daw haba ong shibun ba ki ïohi wat u shynrang ne ka kynthei ruh mo. Ta ka daw ka mut haba ki ïohi ïa utai ka mut ki don crush em. Ta kynthei ruh ka don crush ïa uto, uto ruh u don crush ïa ka, ka mut. That are so simple to connect ïa ka jingïeit te. Ïa ka jingïeit jong ki ba kin connect step by step, ka long ba ki lah ban janmiah iwei iwei bad ban burom iwei iwei. Sngap. Kane u ong tang trei jingïeit la pynkyndeh mynsiem ban thiah ban shong, kumne. Tang trei hi jingïeit em, ta ka daw ka long ba teng teng kane ka jingïeit ba pynkyndeh em, kawei ka long kumne. Lada ki briew dang kylli samla mo, lada ka kam pat jubab mo, kyndeh. Kyndeh ba tip kan treh ne ym treh ne. Tip ba kan pdiang ne ym pdiang ne. Ba mynsiem ban thiah ban shong ne, ne. Mo. Mynmiet kwah ba kan shai noh. Mynsngi kwah ba kan miet noh. Balei kwah noh te ban tip ba kan jubab noh. Kwah te ba kan reply noh. Kwah te ba kan, khamtam mynshuwa ba dang dei ka por ba dang thoh da shithi em, kwah ba kan pynphai, kwah ba kan reply mo. Kumno ba kan treh ne em mo. Ne bad kawei pat kaba pynkyndeh jingïeit ka long hadien ynda ba la dep treh. La dep treh ruh ka ju wan ka jingkyndeh mo. Haba la shoh jingïeit, haba la trei jingïeit la pynkyndeh, ka mut ka la pynkyndeh mo, ka long ba wat haba ngi la ïashong kai em, to ngin da la leit sha ïing, ngin da la trei kam, ngin da la trei jam. Teng teng marwei ruh kum rkhie, ta ka daw sa ong. Kumba ong to kawei ka jingrwai ba mo, ba rkhie mynta te marwei mo. Ba kum ïoh rkhie, ta ka daw shah smak ei sa hukpa mo. Ta ka daw namar balei ba la shoh jingïeit em. Ynda la thiah ruh i kumba i don te hajrong mo sari te. I kumba i don. Te ne em, te ngin ïa peit pat kane, ïa kane u batri ba la thoh da u S R Natep. Te khublei shibun ïa ka jingïakyrshan jong phi. Nai kyrshan shuh ngan nang pynmih shibun ki tri mo, ki poetry lane ki story mo kiba sngewtynnat sngewtynnat. Phi nai kyrshan shuh shuh mo ba ngan nang lah ban pynmih shuh shuh mo. Lada phi sngewtynnat share ruh sha kiwei khnang ba nga kan long kum ka jingïoh mynsiem mo, ngan nang lah ban pynmih shuh shuh. Long kum ka jingsupport lang. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka story mo. La ka dei ka poetry lane ka story. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat next.